Synjuk ki Khlieh Nongsynshar Shnong Mawsynram Block, ha ka jingïakynduh mynta ka sngi, ka 1 tarik bnai ba 12 2025, ïa ka MePDCL Department ha ophis treikam jong ka ha Mawsynram, ha kaba la mihkhmat da u Chief Engineer Distribution, Chief Engineer Commercial, SE ka East Khasi Hills District, bad Executive Engineer ka East Khasi Hills District ka MePDCL, ka Synjuk ha ka jingïakren bad ki ka la ai por shi bnai ïa ka MePDCL ban shimti hi ïa ka jingsam bording ha Mawsynram Subdivision. Ïa ka kynhun la lam khmat da u Bah Hiamdor Rapsang, uba dei u Chairman jong ka Synjuk ki Khlieh Nongsynshar Shnong Mawsynram Block, bad u Bah Kyrmen Shangdiar, uba dei u Secretary jong ka Synjuk ki Khlieh Nongsynshar Shnong Mawsynram Block. Ka Synjuk ki Khlieh Nongsynshar Shnong jong Mawsynram Block. Hadien ba ngi la ïaid shakhmat kumto ha jingïadei bad ka jingaiti jong sorkar na ka bynta kane ka jingsam bording hangne hapoh Mawsynram Subdivision sha ka Sai Computer Limited. Da mynsiem jong jingsngewkhia hadien ba ngi la ïakynduh ïa i Minister, hadien ba ngi la ïakynduh ïa ka Department Director ha kane ka taïew ba la dep. Halor ka jingsngewkhia halor kane ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh ha jingïadei bad ka bording hapoh ka thaiñ. Bad mynta ka sngi sa shisien pat ngi don hangne ban ïakynduh ïa ki briew jong kane ka company. Bad ha kajuh ka por ki don ki officer jong ka department MePDCL ba ngi la ïoh ban ïakynduh lang. Namar ngi la ai por ha kato ka por, ha kane ka taïew ba la dep shi taïew ba kin pynbiang ïa ki jingdonkam. Namar ba na liang jong ngi ngi pyrshah ban ai company, bad mynta ka sien ngi don lang kum ki rangbah shnong. Bad ngi ai por shi bnai ba ka department kan pynbit pynbiang khnang ba kan shimti noh ïa kane ka jingpynïaid bording hangne hapoh Mawsynram Subdivision ka jong ngi. Namar liang jong ngi ngi la ïakynduh jingeh katto 6 snem mynshuwa ha ka jingpynïaid jong ka Fedco Company Limited ha jingïadei bad ka jingsam bording hapoh ka thaiñ jong ngi. Ki paidbah ki ïakynduh jingeh ha kiba bun ki rukom ïa ki jingeh kiba ki ïakynduh ha jingïadei bad ka jingpynbiang ïa ka bording ha ka thaiñ jong ngi. Te kumta sa shisien na liang jong ngi, hadien ba ka sorkar ka la pynkut noh ïa ka Fedco, mynta ka la aiti sha kane ka Sai Computer Limited. Na liang jong ngi kum ka Synjuk ki Khlieh Nongsynshar Shnong, hadien ki jingba bun ki jingshong meeting jong ngi, ki jingkynduh lang jong ngi, bad ka sur kaba mih ka long tang kawei ba ngin ym shah shuh ba ki company kin shimti ban sam bording hangne ka thaiñ ka jong ngi. Te na liang jong ngi ngin peit ha u bnai January lehse, taïew ba nyngkong ne ba ar, ngi lah ban khang ïa kane ka office treikam jong kane ka company lada ka government kam pat lah ban shimti lane ka department kam pat lah ban shimti da lade ban pynïaid ïa ka jingsam bording ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Shu bynrap hadien ka jingkren na ka liang jong ka jingpynshai na ka liang jong i Bah Kyrmen Shangdiar, uba dei u Secretary jong kane ka Synjuk jong ki Khlieh Nongsynshar jong kane ka Mawsynram Block baroh kawei, ha kaba ïadei bad kane ka kam ban aiti ïa kane ka jingsam bording sha kane kawei pat ka company, kata ka Sai Limited, Sai Computer Limited. Ngi la wan ban ïakynduh bad ki namar ba ngi sngewthuh ba na ka liang jong ka Synjuk ba kane ka company kam shym pat shym ïoh ïa kata ka NOC. Hynrei ngi ïohi ba ka jingtreikam ka jong ki pynban ka la ïaid shai shai. Te ka jingwan ka jong ngi ha kane ka sngi ka long ba ki donkam ban pynthikna shuwa ha kaba ïadei bad ka NOC. Lym kumta phin ym lah ban sdang ïa kane ka jingtreikam hangne. Namar kumba ka long ka rukom sha kine ki shnong Khasi ki jong ngi, ka rai ka long ba kino kino ki bar jylla lane ki company kin ym lah ïa kaba kin sdang ïa ki kam ki jong ki khlem da ïoh ïa ka NOC. Hynrei kane ka Sai Limited ka sdang ïa kata ka kam khlem pat ïoh ïa ka NOC. Te ka jingwan ïakynduh ka jong ngi hangne ka long ba ki dei ban sangeh ïa ka jingtreikam ka jong ki bad ki donkam shuwa ban ïoh ïa kita ki kot ki sla bad kita ki jingbill ki jong ki na kita ki dorbar shnong. Bad hadien ba ngi la pyrkhat ba ka jingmut ka jong ngi ban wan hangne mynta ka sngi ka long ban stop lane ban pynsangeh noh ïa kane ka jingtreikam ka jong ki. Hynrei da kaba ngi pyrkhat lem na ka bynta ka jingbit jingbiang jong u paidbah jong kane ka dong ka thaiñ baroh kawei, khamtam ha kine ki bnai December, kaba bun kin rakhe ïa ka Christmas, ïa ka New Year bad kiwei kiwei ki kam. Lada ngi khang tala noh mynta ka sngi, kaba mut paidbah un ïakynduh ïa ki jingeh. Te khlem da ktah ïa kita ki jingeh ki paidbah lehse ba un ïakynduh, ngi la ïakut ban ai por shi bnai. Ba na ka liang jong ka department, hapoh jong une u shi bnai, kin pyrkhat, kin pynbit, kin pynbiang ïa ki jingdonkam baroh bad ba kin sa lah ban shimti noh da lade ïa kane ka kam khlem da ai shuh sha ki company. Kumba ngi la dep batai shakhmat ha ki khubor kiba ngi la pynshai shakhmat, namar kane ka jingai sha ki company ka wanrah ïa ki shibun ki jingeh sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Mo? Te na kata ka daw, khlem da pynwit ïa kane ka jingtreikam ka jong ki kaban ktah ïa u paidbah, ngi la ai por ïa ki shi bnai. Bad ba lada hapoh jong kata ka shi bnai kim lah ban pynbiang ïa kita ki jingdonkam baroh, na ka liang jong ngi kum ka synjuk ngim banse ban shim da kiwei pat ki lad ki lynti ha kaba ïadei bad kane ka kam. Te tang kane shuwa mynta, ngin hap ban sa ïakynduh pat ha kiwei ki por.